jingpule na kitab Exodus kelenong kabakatsau kadkod arpuway hadu lai puway bad kelenong kabakatsan kadkod iway. O Moses deu la kner yala kakti halor kaduriaw. Utray bad ula kenyat shadin ya kaduriaw da kalir mi'ngi kabajur baro shimir bad ula penlong kendor kyang ya kaduriaw. Kumta lapya arliang ya Kibat Israel kilahyar hapadeng kaduriaw halor kakendo kabarkyang ki umpat kilayeng kum kakenro yaki shakamon bad shakadyang. Ki Egypt kilabe yaki nadin bad kilabut yaki hapadeng kaduriaw baro ki kulay uparo ki kalithma jong bad kinongshong kulay jong Tiha kajing up menstem utray ulapet ya kipat ma Egypt na urishot ding bad urishot loo bad ulapen klumar ya upat ma Egypt. Ulapen sakot yaki shalentem kali hadu bagim nang yachu kumta ki Egypt kilaya perta yaphetno nakmat ki Israel na ba utray uyale na gabenta jongki persha ki Egypt. Te utray ulaong ha Moses. Dog ner yala kakti halor kaduriaw, knang ba kaduriaw kanyo teleb ya ki Egypt, ya ki kalithma jongki, bad ya kinong shong kulay. Kumta Moses ula kner yala kakti halor kaduriaw, bad kaduriaw kalatuj shala kajaka benda menstem. Ki Egypt kilaher yap bet shaka, bad utray ula kendat ya ki Egypt habdeng duriaw. Ki kilawan pai, bad kilateleb ya ki kalithma, ya ki nongshong kulay, bad ya ki paitma jong uparo, ki ba labut ya ki shaduriaw. Wat tang uway na ki ru shimlan, Henry ki pait Israel kilayat nakakendo ka barkyang lingba kaduriaw, ki kiyeng kakenro ya ki shakamon bad shakadyang. Kumta utray ula benlat ya ki Israel hagata kasngi na kakti jong ki Egypt bat ki Israel kilayoi ya ki Egypt ba ki thya ya bharut duriaw. Ki Israel kilayoi ya kakampla ba utray ula le persha ki Egypt hangta ki pat ba kila shepting ya utray kila nget ha utray ban ha Moses ushakri jong Te Moses bad ki bait Israel kilarway kani kajing rway buram ya utray. Ngan rway buram ya utray ya kajing job bakraw ya ukulay bad unongshong kulay ulabret hapo duriaw. Ktien jong utray. Kasam na kakitab Exodus kalenong kamakatsan kadukot prahadu shipo kat ar bad kat henyo. Maria persad kitliuk mod jome ki ki yeng rensum shi jaka ki jingshlei ki lang kum ka kenton ki jingjliu ki lang tli hapdeng duriaw unong shun ulakom ngan be nadin ngan lam ngan bha ya ka jinglute ngan sayo haban dahon ngan se yala katalwar kakti jonga kan sa penjot yagi Tangshi sin persan da kali jome kaduriaw kalateleb len yagi kilangam kum kasisa ha ki ba shirkay. Milakner yala kakti kamon kakendo kalangut yagi. Mensa yalam yagi pat mensa thung yagi halor ulum jomehi ha kajaka kabame lajit kum la kaying shongdu ko try kajaka kentang kaba kikti jong mehi ki lakre. Ka gospel kum uyo anis bukut kalanong kaba arpo kadkod iway hadu ar bad katway hadu katpra. Dang step herngab ha kasnining kong jong katayo kadba dangdum ka Maria Magdalena kalaletsya kajinteb bad kalayo balawengno ya umawkhang. Kalamare siya Simon Petrus bat siya uta uway bat usenran uba ujisu ui. Kila shimno ya utray na jinteb kalaong
pat ngim tip hai kilabu yau. Kamaria pan kala yeng habar ka jintep kayam. Kadba kadang yam kala dem ban pet cepo jintep ban kala yoi armut ki angel ki baryam li ba ki shong wei hakli ban wei hakjan hangta habala don kamed ujisu kokong balei phiyam kila kili yaka kala jubam kila ratno ya utrai jonga pat ngam tep hangno kibu yeu Maria ong kumne kila paidin bad kala yoi ya ujisu ba uyeng hangta Henry kamtep ba udei ujisu kong balei phiyam ujisu ulakili yaga yano sha phiwan kala nang perkhan udei unong sumar per kumta kala ong hau yodei maphi ubala rano yau ko ba hayathu se yanga hai philabu yau pangan let shimno yau ujisu ulaong haka Maria kala phai wak shu bad kala jubab ha ka Hebrew Raboni kabamun ko nong hikai kenyo wat nom kso yanga ujisu ulaong haka namar ngam patlit phai sha ukpa Henry khilet sha ki para jonga bad yathu haki ngalet phai sha ukpa jonga padukpa jongphi Blei jonga bad Blei jongphi kumta ka Maria Magdalena kala let yathu ha ki sendran ba kala yoi ya utrai bad ba ulayathu yaka yakane ka gospel jong utrai